Khasi Students Union jong ka Southwest Khasil District hani gisngi kala led bani kandu ya Deputy Commissioner jong ka district banpen sngau yu halor ka jingsha bat jong ki brio ki bawan na Bangladesh ki bawan rung be an ki jela jong ka ri India hasilenter khaput jong ka India Bangladesh khamtam ki bahap hapo ka district Southwest Khasil District ya gane ka kanhun alam khamat do President jong ka KSU Southwest Khasil District uba forward man nongrem harangkat ke jingsenran lang jong kitkhot jong kaseng habin ba menemen step na kaleng jong ki dukhat ki jongi na po jong ki isu lang kanai re net layo wan bat e kumba khat arngot e ki karbalang desi ki ba layo jing tep kat kong ko je tu ki kalang ki wan na po sanam gan district jong ka Bangladesh bagi wan rong tu po India ba ka jingwan ka jong kiru long ka pau sai bitik kumba ki mod banwan buhai snong hae kantam hapo ka tu ki thang hi borokoi namar nak tu ginong wan rong tu long ba omde tang sanrang ke bawan bagi don long kumi don long na tu angot te menem step nak lang isu ki obat ban nak le obat mod ba ki IT bod an ba kin le badong kam te aden kata pat long ba aden katu ka jingja menem step bat ka jingja ke bana por jong ka jingwar rong tu jong ni khar Bangladesh lang ba ki than borda dong sabu selstrek kala penlong bang ni sen mentaksi bangin wan banekran ya Deputy Commissioner jong sabu selstrek ban perso bang habade bat kane ke isu kaban kong kolong bana kaleng jungi kabang lakran ni so ban perem juri biasa ni so ban perem juri biasa namar hajing syak mud baki biasa ki dai ba khmat ban pai ya uput usam ni ya kathan kaput hapo jong ka ya kari India berkari Bangladesh tengi tip hiru bau BSF udan gitu kithan nadu kithan bakli nadu kithan nane na po go makat bagonta terter hari ka basusi pat kalong ba nakapor sakpor kalong ba kini kibru menabar kilaj ban ropo po India bat ka ai ka bakam sngo lengo susu kalong ba kai bangilap ke jile BSF kalong ni BSF kalong ba hajaka bu pej perman ya kan ka than bordar ban pej ya khar Bangladesh ban khanglat ya khar Bangladesh kin rung ha India kum menne hare u ki le pat ban kiu sakini ki surok ki badai kisnong khasi bat panthut kala ya ki trasnong ti kane kalong kai ka ba nakaleng jungi ki masang kwa bu jingkali ba kita ki spy BSF kalong kai ka kamar ki hatu ka kamar ki kalong ban cek ban penuit ban haras ya kita senang ne ban ker banda na kani jingwan rong tu jing khar Bangladesh hapo jong kari India lengba ki kaput jong Southwest Selrek te habade bakane lakran bising kran rabasai ba nakaleng ki border district kidai ban kran ki BSF ba kidai ban concentrate hak 0 point lane hak tu ki thang kaput re ba kimdai pat ban keu sakini ki sajrong kidai ban concentrate swa kini thang kaput nang ban la baneda ya ka juru kertlat jong ki breu menabar napo Bangladesh kabar pat kaba nakaleng ni kasang la pan snow se borset kalong ba khan da thau khan da kheng udai nakanyam ayu udai hindu udai muslim hare kasang hi kanorim yuksang kalong ba ukhar Bangladesh ukhar Bangladesh but ya khar Bangladesh compare udai niam ayu udai hindu muslim udai kristan kumta terter hare nakaleng juki borset bat ki besaf ki dem pitkana ba ki ban bat ndak ki bat kalong ba kidai ban penpai be ki bakum kini breu lane ban le badong kam ni bakadon ka jing lajlan khantam haki kaput ni hoj kadam katukani ki fencing po hangthi bakadon BSF balango kalong ba wala ki BSF don gomakat don bakli hindai kar Bangladesh ki kiuhi na ki dugi jaka ba ki dan ki outpost jing BSF te kata ka de ka wei ka balai ka ba nakaleng jungi ngilakran kalong ba namar ngiyo jingtep bahapo Southwest Selrek kemod ba kidan kita ki dalal ki ba yale ban penrung tu yakini ki khar Bangladeshi sapo India kata ka de jing sisa ba ki bubun ki dalal ki yale ban penrung tu khar Bangladeshi sa India te nakaleng jungi basang ni lakan tu UDC
bala kuno kolong ba bat ke baude ban direct ya ka trak kulit ru jong ka district ba kide ban pajnya bat omtei ba ban kem tu kharbangla rai ban kem ru ya kita gibro balong ki dalal ki basim bisa na khar Bangladesh ban pandrong har India bat nakalang jungi masang ru habede ba kini gibro bisa ban mahanjur ba ladang ngilap ya ke bakum gini nomor kumba ong mene kumba sutu ai ke baja mene hapo nonglam kalong ba kini dekhar nak lawan rung hane ha ka jala ka ji sa katu kathan lada kali ong khil lada pha ong ba kile phano ana kim tipchu takang ting kani kapan i ba kidon kem jadalal ke bon elam bat pan poe ki sedu tu ke caka are snubok kolong ba habal abad dukat kasang kilap satang gini karbalisi bakim lamsu kita bakum kita ke dalal tenak lanjungi kentu border strike bakin le barang kam de gini dalal ba jumlin ban padong tu ban simpsa na karbalis ban rong ha po jong kari India te ka bakadu ka ban akalangi kran kolong ba bante la kam ha bide berkani ka jong rong karthlap jong gibri mana bar nap kantam na po Bangladesh kolong ba kadon kam ya ka jinga selok lang jadi selok lang kolong ba ngi kantu district ba kide ban khot ka jon meeting ha ka ba ha ka jon meeting kolong ba de ban khot lang BSF de ban khot ya ki ne lam snong bot kum ta tar khnang bikin yo ban thir ban tai khnang ban yo ban pon pau ban kren ke jing sya ban wan ra ta kalat ke lanti ba biang lani ki kan ban thau kelat kunti ki babiang ban penting na ban ani smart kanum dan su ka jong tu jong ki Bangladesh apo jong ka ri jungi lamba ka sabas selesai habade bukani ka jong rung ka klat jong ini ki Bangladesh ka jong ti Bangladesh hoj na kapor na klain ti isu mi ju kendu ya ki border strike hari kamut pat ba ong ni su kendu ban ni song kya thai no lani ni song no hari ka kabung re kai bang ile kolong pa na lor bunyi kan snow ki bor kulit ki bor street ya kata ke isu ta kamat ngurung Bangladesh ni kenturu ni unit ki jungi circle jungi badon thai kaput bakin le ela ka banta ban pej ban long ki ban pej ngor ban kem ban bat la radon kita Bangladesh ki ban ki hopo jong kane ka caka ka jungi karena saya sekarang nak lagi di sini, ai hari ini kalau nak lagi di sini bukan blend, kuburi bakadon kaju persang runtu, jongki Bangladesh, leng bak thang kaput jong kasabas selesai, kuburi bakadon kebakum kata, bad hakaju kupor par ular ban singkya gimat kiba nging lakran, bad khamtam nak lagi ai ka assurance ba khot ya ki BSF khot ya ki nelam snong thang kaput nang bang yo banias kin yo banias selok lang banias keren kumnu bante lakam ya kati kadong kathan na ka jungwan rung di Bangladesh